Kaniga yeng kerlong kaba yarap habaro kilen ba kerlong ro kajinga ku ya kini ki altli ki sinong hakari be sinong teman tang la yo pan mina hajaba Mentang sini ke kandu terik rempang arja arpuar la penong ke jing lang ban plipat ba ke ying ICDS Aganwadi Umsir Lom Thang Blang Center bala penya da ke JAC 2 Sordar ha Community Hall Umsir Lom Thang Blang. Habakran ke program uba samnen WMLA ke soyong ula ong ke jingdon ki Aganwadi Center ha ki jaka khapsar ki dei tang ban sam shanai ki hebret Henry ki dei ru ki jaka ban aji hikaya ki hebret bakin tip katto kat ni haswa bakin sedang ban lit school. Ula ong ru baka dailing ba kini ki center baki long kemi ba arman hakinong gendong ki la ban yo ki jing ba batai nadu baki dangpun hadu baki na khai ki khun jongki kani ka sngi ka mamanta ka bangi yo ban pendon kam no kani ka ICDS mdei tang kani ka yeng ban sam chana ale shat chana ale shat jing ba kani ka yeng kani ru ka jing hi kai ya ki khanaret kumno kinang ban pule kini ki jingdro ki sentiu kini ki shri ki SDN PM kini ki long kumno ban peri thu kani ki khana khilong ki wan hang nem dei tang banyo ba ki yo i sentiu ki tenan ki i ki mrat ki tenan ki i saki so athra japo la rolang ki so ye ru ki mrat lai phujai te hang to ki peni thu kani kerteng namar ki peni thu hang to ba kinong dalam pam sana chon pam sina ki kai u e u ne kiang using wayune umar siang wayune kemasi lengba kita kemut kesai kai kin yau a b k d kumta terter ban itu bakane kadai keslam ban saindur na kamta kini ki hap kibarat jengi kibadang long kita badang sarah kidang ren ban ajingi kai rengkat ke jingtip ke jingnang rengkat ke bam ke bataimen te kene ka SDS ka ru ke chakri habaya dei bakiri kilong kemi ki jongi kham tam lele ki badang kha dang pun kidon kam ha banyo ye jing bam bataiman te kene ka rong program kumno bangi ke sarkar ni thmu ban warra ya ta ka kot ka khia bon sin kilong kemi jongi ha ka por baki armet bat ha ka por baki khai khulung kam dei ka kam ka basuk kalong ka saw ka sin nagamta ban khai ki khon te kumta khnang ban sumar ya ki kmi ki jongi de ban sumar nadu dang sedang masentip pala armen lengba ka ni SDS kin hikaya phi kumno ban pendap ya ki injection bat kumno ru ban sumar yalde bat kumno ru ban bam ki jing bam bataiman kin sa ai lengba ka ni sentar kai te hanrei ngi hari ki sngi kilong kpa ka jongi bon sien kim sautu habe keren bakade ka pang kalong ka pang ka badon kamtam namar ka yeng jongi ka klan ka yeng jongi kan kiu thì laslam ngi la ya trelang ba kani ka bisi umsilum thang blang mi nang ba kan diat ngi ru ka chlong nom pat biang wilayah trelang da ka jon yak chon komiti wala ong nu rong ba we sakmat la bun bun kisnem la trela ya la kum ba jandap ci posnem nom lop sngo ka por ila yo ordar kum ba mar alai tli ei tengis ngo ba ka jinga trelang boro ar sodar kalau wara ya ka boro atli chnong tingila yo beli trei ki jobkat mentala abun snem ngesno belong long ke khu nom ta chnong ka thau bar ko wei